Nyngkong eh ha kane ka por nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba U Blei u la plie ïa ngi kum kane ka lad ba ngin ïoh ban poi sha phi lyngba kane ka jingshakri kaba rit. Bad nga ai khublei ïa phi baroh ki hynmen bad ki para kiba ïeit ki jong nga ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga kwah pynbuh ha kane ka por ïa kine ki jingpuson ba lyngkot bha sngewbha ban ïaishah. Ka bynta kaba nga kwah ban buh ha khmat jong ngi ha kane ka por ba ngin ïoh ban ïa puson. Bad kane ka por ka long ka por ba ngin ïoh ban ïa ai mynsiem lang iwei ïa iwei. Ka ktien ka jong U Blei ka ïai khot ïa nga ïa phi ba ngi dei ban long kita kiba ïeng skhem. Bad ha kane ka por, ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba la pynshong nongrim ïa kane ka bynta kaba ngi lah ban shem na kane ka shithi kaba ar ka jong u Paul sha ki Thessaloni, 2 lynnong, ka dkhot kaba 15. Ka jingim ka jong ngi ka long shisha ka jingim kaba ïakynduh shibun ki jingeh. Ngi ïakynduh ki jingeh, ngi ïakynduh ki jingpang ki jingshitom, ngi ïakynduh ki jingduh jingkyrmen, ngi ïakynduh ki jingpynshoi kiba bun jait bun rukom. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa nga ïa phi ba ngi dei ban long kiba ïeng skhem ha ka jingim ka jong ngi. Balei ba U Blei u ïai khot ïa ngi, naba u ïohi ïa nga ïa phi ba ngi long ki briew kiba tlot bunsien, ngi kyllon ha ka jingim ka jong ngi. Kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka ïai khot ïa nga ïa phi ba ngi dei ban long kiba ïeng skhem haba ngi ïakynduh ïa ki jingeh, haba ngi ïakynduh ïa ki jingartatien ha ka jingim ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei na kane ka kitab ka jong u Joshua, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 9, u ong, u khot ïa ngi ba ngi dei ban long kiba khlaiñ bad kiba shlur. Bad da kata ka jingsngew skhem ruh ba U Blei un wan ryngkat bad ngi kat shaba ngi leit. Ngim dei ban artatien, hynrei ngi dei ban ïeng skhem ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingim ka jong ngi ka long shisha ka jingim kaba dap da ki jingpang ki jingshitom. Bun bun ki briew ki kyllon ha ka jingim ka jong ki. Kim ju lah ban ïeng skhem ha ka jingim haba ki kynduh ïa ka jingpang ka jingshitom. Don kiba jngai jngai na U Blei. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban long kiba ïeng skhem wat lada ngi kynduh ka jingpang ka jingshitom. Kynmaw ba ka snam ka jong U Jisu Khrist ka don ka bor ban pynkhiah ïa nga bad ïa phi. Ong ka ktien ka jong U Blei na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Petros, 2 lynnong, ka dkhot kaba 24, bad da ka jingim snam ka jong U Jisu Khrist un pynkhiah ïa phi. Ki hynmen bad ki para kiba ïeit ki jong nga, ka jingim ka jong nga ka jong phi ka long ka jingim kaba dap da ki jingshah pynshoi ha kiba bun jait bun rukom. Kynmaw, ngi dei ban long kiba ïeng skhem haba ka ktien ka jong U Blei ka dap ha nga bad ha phi. Ngi lah ban ïeng skhem ha kaba ngin ïaleh ïa u Soitan. U Jisu Khrist u jop ïa u Soitan dei da ka ktien ka jong U Blei. Dei namar kata ngi dei ban long kiba ïeng skhem ha ka jingim ka jong ngi. Hooid shisha, bunsien ha ka jingim jong ngi, khamtam ki khun samla, ngi duh jingkyrmen haba ngi kynduh ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi duh jingkyrmen bad ngi noh mynsiem ban khih khuslai shaphang ka jingim ka jong ngi. Kan jia aïu ïa ngi lashai lashisngi? Ngi dei ban long kiba ïeng skhem ha ka jingim ka jong ngi man ka sngi. Kynmaw, ong ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel ka jong u Mathaios, 6 lynnong, kaba 33, ngin ïa wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Ngi dei ban long kiba ïeng skhem wat hapdeng ki jingeh bad ki jingïaleh. Kynmaw, ngi dei ban long kiba ïeng skhem haba ngi don hangno hangno. Ngi dei ban long kiba ïeng skhem ha kaban phla ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist haba ngi don hangno hangno. Ko ki hynmen bad ki para kiba ïeit ki jong nga, phi don ha ki jaka kiba pher bapher, kynmaw ban phla ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ïeng skhem ban phla ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. U Trai Jisu u ong, uta uba phla ïa nga, nga ruh ngan phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Ka jingim ka jong ngi, ngi la ïoh hooid ïa ka jinglaitluid. Kum ong ka ktien ka jong U Blei, Galatia 5 lynnong, dkhot kaba nyngkong, ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa ngi, namar kata to ïeng skhem bad wat ai ban rong, wat ai ban riam ïa phi pat ha ka lyngkor ka jinglong mraw. Dei namar kata ngi dei ban long kiba ïeng skhem ban ïai phla ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Wat ai ba ngin shah riam pat ha ki bor jong u Soitan. To ngin long kiba ïeng skhem. Wat haba ngi ïakynduh ïa ka sngi jong ka jingïap, da kaba sngewskhem ha U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, da kaba shaniah ha u, wat la ngi ïakynduh ha kum kata ka khyllipmat ruh, da kaba ngeit skhem ïa ka jingkular ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Dei namar kata nga kwah ïa phi, ko ki hynmen ki para kiba ïeit ki jong nga, to ngin long kiba ïeng skhem ha ka jingim, ïeng skhem ha ki por baroh haduh ba kut ka jingim ka jong ngi. Te to U Blei un kyrkhu, un ïarap ïa phi lem ha kane ka por ka jingïasyllok kaba lyngkot bha. Kane ka long tang ka jingpuson kaba nga buh ha khmat jong ngi ha kane ka por ba ngin ïoh ban puson. Te to U Blei un ïarap ïa ngi, un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ba ngin long shisha kita kiba ïeng skhem ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.